Ka jingpule na ka kitab u Daniel kelenong ka bahenyo ka dekat hadu khat sau. Ya kata ka ba ngala yoi ha kata kamir. Kileer kilabe kerthem na ki saudong ka beneng bad ki lapatir ya kasla duriau. Sautli kimrad ki bahe kilami loit na po duriau. Uway ubapher na uway pan. Ubaningkong u ikum using bad udon kitab niyang upukni. Kadba ngadang pen laput ya kitab niyang jong u. Yang ran lara join bad lapen niyang kum ubriu. Nang ta la ay hu ka jingsnot hu kum ubriu. Ngalayo isa way umrad ubaar u ikum kadingim kabayeng ha ki arkjat. Ukbum lai tali ki ingkrung hapdeng ki bniat jong u bad ka way ka sur ka ong ka u. Ki punguin da kado. Kadba ngadang pen ngalayo isa way bad umrad u ikum ulabasa. Ha ingdong jong u ladon sautali kitab niyang lagum ki jong kasim. Uladon sautli uladon kabor sensyar. Kadba ngadang pechu ngalayo isa umrad basaw. Ulalong uba itrim uba isyer kay bad uba kleinbor. Uladon ki beniat nar ki bahe ulabam sabam bad u lakerdem kadba yo. Long kum ki waypad kimran. Uladon shipo tali ki reng bad kadba udang petse yaga ngala yoi iway ireng ibaren ba imi tulun hapdeng ki waypad. Ila kedia lai tali ki reng ki ba ladon dupa hangta. Iladon kihman briu bad kesyentur bad ikop sop. Kadba ngadang pen la penbet renti ya ki ken. Uta uba im junom ula syong hakaway ka ken. Ki jan jung u kilalong ki bali kum kayor barusnyu jung u la kum usnyu langrod ubali phir phir. Ka khet jung u pala pensyong halor ki shalentem ding kapalang da kading bad kawa ding katuit naka. Ki pat ben riu da ki million ki yadon hangta bansha kri ya u bad shispa million ki la yeng hakmat jong u. Kador bar klastang yishong bad laplir ya kikitaw. Kadba kadang peng ngalala ban yusno baita irengrit inang Jacob khat shikhay. Hamar ba ngadang kmi thu yam rat basaw la penya bad la bread hapo kathali ding baun ingdu. Na ki waypad kimrat lakni no ya kabor jongki henry la sha ya ki bakindang im sa shipor arpor. Hamar kane kajingyo ipaw bimir ngalayo i u re bukum ukfun ubriu ulawan kham shajan hapdeng jong kilo ban la let yalam ya u hakmat uta uba im junom. Hangta ulayo kabor sensyar kaburam bad kakerdan sim kanang ba ki briu jong ki hima baro jong ki jait bendrio baro ba jong ki jait ktien baro kindum shakri ya u. Kabor jong u kan ni junom bad kahima jong u kan om kuchu. Kaktin jong u try kasam na kitab u Daniel kelenong kabalay kadakot hinyaw kusan hadu prapuway. Do kirku ya u try kolum ba bad kolum red. Do yaro pendon buram ya u junom. Do kirku ya u try ko jintum kakindo. Do yaro pendon buram ya u junom. Do kirku ya u try pi ko polio. Do yaro pendon buram ya u junom. Do kirku ya u try ko duriau bad kowa. Do yaro pendon buram ya u junom. Do kirku ya u try pi kikaba bad kimrat duriau. Do yaro pendon buram ya u junom. Do kirku ya u try ko sim baro jong kasun. Do yaro pendon buram ya u junom. Do kirku ya u try ko mrat bad ko jinri baro. Do yaro pendon buram ya u junom.
The Gospel kat kum Lukas pukhuit kelenong ka paar puwing kadukod arpu kendai hadu lai pulai. Nang ta u Jisu la kren haki kane kapharshi. Hapet ya uding dombur bad ya ki weipat ki ding baro. Habab yoi ba kilak munsla pite ba kadyur kalajan. Hagaju kadukom anda piyoi ya kine ki ei ba kijia Pinsa te ba kahima u Blei kala janwan. Tokin mau yakane. Kine ki ei baro kin sa urlong. Shwa ba ki briu ki ba immenta kin yap baro. Kabneng bat ka kendo kin duk no. Ki ktien jonga kin om du no. Ka gospel jong utrai.